Haga program gerpang na kamatagi hybrid neka children's program ngidan ban pen ishapi ya ka jingi kandu ka jongi but iwe neki hybrid ibangi jutub kum Mayan Khasi ibadan shibon kisam ka ba ikwa ban penjanai ngikirmen bon kin sngotanat ba yo men sim iling ba ka neka program kham tam ki hybrid I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. God knows, jingy, ukwa, bakal, yayi. Man la uwe pa uwe ubriu udan la ka jong ka sap ka phang ka bakirpang dan ki badan ka sap ha ka kam yele kai nya bicycle ki ulum king ling ha ka put ha ka tem pat ki we ru ha ka ni ka program bin wan ra she phi ka we ka khubor ka bakirpang bha halor uwe u hybrid u badang shi post nam karta u ba shong basa ha umpling but yaw new hybrid la ju itu ru yu ha Instagram kum Mayan Khasi haba phasha ka sab ka ba new hybrid udan ka pher bhana ki we kham tam ha ka nikarta ka badang ret Mayan usngotanat bha banya bicycle usngotanat bantem padru banya le kai ya ka football Mayan halor ka sab ka ba pidon ka ta ka di ban ruai mo ye thu yengi na du snem yu pis dang song thu ba pisut nal bhaban roi ngana du purba ning don lockdown covid 2020 aning kat nosnam aning Henrius nam ye Henrius nam baru ngala thi kelele first kelele jumi aning stem ka nga shim serious ka ta but na asdang man before na asdang practice shoot te akam nang mendri mata ngala don ka stage ka bahia langsung tanat ba Maya ha bang apet je am ap pair ni ki kena gi we ha ka rta ka jong pi ka ba ki dang shi post nem ki shi long sir bha bakin ruai ne bakin pen i ka sab jong ki mo tin ap yo ek ta confidence la ni ka jing shilur pa pin tem pin ruai ha social media pi post ki don jong pi ki video jong pi na ap yo confidence baru kau hi kidon kedua ka the fire in them kaba kelihatan when the confidence also they have the confidence in them it's that they have not discovered how to like ka confidence chung ki how to peni that's what they say ngayo confidence chung harum shaw ear pa ban don stage stage fright ngan la arm ki mersnan to lo me kumalabu freezer there ngai pa di papa changa skren stage ngai kumno ski dus skren kumno choose era don stage na no da kren no ngai papa azang practice umelam do changa hane basalanga si practice ba umelam spet nyanga stong si pensyur kan mita kalau jom pi te la pensyur so melam ngaro nga la don ta ka urge ben rwi te mensua te papa janga really push but menta la rwi kam ba in months and weeks ro abon ki pos abon ti kamut Mayan ya pi haga por ba pis dang ban song tana ban ruai plus dang ban shulur kamut na yeng na sem i mei i pa jong pi ki ba yeng ha sem ha school e kumnu ki shit pen shulur shu i pi ha tu pi yo ba support na yeng na i pa na i mei ki par long ayo shibon kum ki e ki shili ayo nam tan jong pi the baklaro mensua the baklaro stage chipen encourage beta julai shulur bet nai juting doesn't matter what they say it's what you do that matters
Oma imai bayang ngam ta sedang slur kan ngadu kata kapori. Te ki parlo jong pi ha school pare kumno ki sngo ye kane ka sub jong pi kane ka talent jong pi ka pi jong pi. First he balap ya kaya Instagram channel jong di one of my balik he ikin nga. Oh Sean balance start ya nga pat snap kira. Entah aku sini pat bayi iba post nga. Ani mayan. Te nado katu kupor hi berkhot kila. Nga ada dus te berkhot ani nga tiblut mano bade mano how are they like Makir ki one ben interact with people mas ni pi post pi nang bane ka tu no. Te nang tu pi kam shlo shishu babat ki bashet kum chong ki bashet bully ye pi ma shit kren kum ne kum tai ki bashet balance start kum mo pi ki tur ki one ban ye ro e pi ma e pi dan so that read must have really helped you. yes. The next question of mine can they who is your inspiration for music? Lani mono bashi I mean same bha ye pi ba pin ruai ba pin sung tanat ba shilam ba pin da pet they say lavani papa jun pi pin da pet pin ngal wan le ska tu ti mono bashi I mean same bha ye pi Min same the inspiration the of course I papa hi pan ka ba ka chingre patte nga shit nga ba min shwa ya ka ne ga chingre shnong ya ha YouTube ne ha lo jwa jun no bashi tan nga shit pa chingwa jong say something great big word ka tu min shwa shopping at tiang shit nga ba ya peacefully there pai bus bin nga nga kata pa mama there macam nga nga kata ngarang shit rewe kata say something ham na chu vera ki lyrics macam ta patut tu tan tu harta there untuk wala sang proses kabrin la li school la nang EBC la nang 1 2 3 la nang men pula ngar la sang semua tu ta menta pat biggest inspiration jonga ha ka chengre kan Ed Sheeran te kumu Ed Sheeran ma utu umde tang ubarwa ru enu shi tho hi ru ki lyrics ma ki jingwai pir pi kwa ban tho hi ki jingwai la ju tho nga ju try hi sin man pi tho jingwai you English ne pi tho khasi ne first doing tho shwa khasi ta kutu par kias ka shmenga lai banai thai man tho kan jingwai kam pat yo thora pidang sedang ti dang simpor te ka simpor haken then nga pat te la kam proses kias kam nang te manta pat thoi ra ding petwa kumu kiwe kirwai tang sa nang le pat so nga ta
aba uniu hybrid unya ya ka bicycle ka jong u mayan u sngot nat pha ban let chakilinti ki ba kho ru kho ram ki khla ki batam bat kani ka ching sngot nat ka jong u banya ya ka cycle ka panlong ru yu ban let cha ka school ka bo puli da ka cycle aba ya day bat ka tem ka put uniu hybrid u dan ka sab ban tem ya ka ukulele haka baningkong umayan usdang ban hikai yalade daga bapet na YouTube berkani ka jing minat berjing terang ka jong u ban nang bantem ka pendong ya u bendur yap khop tat hadu bu undan nang bha berkumbalong menta u hybrid mayan ulala bantem shibun tli ki jing rai ringkat bat ka sur bathyang ka jong u dia hadin habut pad pi kwa banlong ayu anda pila kham he shushu Actually, you'll be surprised. I'm not a singer. I'm gonna be a footballer. okay ti batai kinda haro ka jing satana jing pi ka football pad pili practice ne manu badi nong le ka ba pi tana tam pi Ngam nadu trying ngadon passionate football. Ngai first time mga let pet ipa le kai na jintre PTI le kai ngapet ngai ipa nang ipa te mun fa te imang hom le kai dapat te bla kham temen la surata kamet ruka kham ha si la bun kam ma bun kam ba pi papa am tu bi le kai hang tu pilong ba ngarung le kai football ana ro ko por hi papa la bu ngaslong jong bibili ke por ngading le kai Suntanat pa. Kumtu par progress kias mentala le persin anman. Ya ngarok ngala kamno nga abun kam school. But class 2 class 3 nga let ni ka Summit Academy. Ni ka Summit Academy apa program klem dera program ni practice ba school hi ba school ni don football field. Then antu pada nothing changed. Kan the best football club in my opinion they need to practice more. They lose big matches and biggest score. They
one time he ngaklam le ranga ais ngona khat reo la klashina rem Ti Mayan, pipi bona ki papi satana ma pidang kena ka jing ride bi satana ba pidang sab haru. Ti ha ka jing puli jong piru ngan tharai pili aba ma ko ma pi ong menemo ba tang ha ki por shuti pi practice jing rayam ha ki por long school ti pi bun kam kre god but le homework but kum ni kum tai man ta pi tu ingi ka football pi satana kum no pi la pa de ban yo ban manage ka por balance the ngamen step masih ke around sabje pat ngala sabje ngala umar sikela lagi umsa good morning papa morning Mayan dia masuk nak tu lek krekot ada krekot tu sun latest sun steng ada andang asyik ka football exercise wash pang anda tu pan school sa kersi so mama pen praktifin ada praktifin nang kre nga badem nga sim pot him sam kre sko minta kalau abiang abiang de ngan kamu hadian habut chadi pila kham he Mayan pin sa habanjit mo pin le kai bhai ko football ni pin tamba ni ne ka jing puli ni kamu pin hab ngate ki mi jong sinong we long IAS officer kinju they don't agree with my opinion of football da sinong we IAS officer mandale ang untai long men ngapat ngaro ngakwa ibinong IAS officer but mostly my focus am I don't make football tang football hi football music room and the time mostly I have more interest and what do you say inspiration from football the football is the thing that really ka pen singai tenga ka pen singai on kipor ki bang asusi like ka football but ka men sem ru kala long kam te kala la ben dry fruit mano ba hika yepi Mayan bantam ya ka ukulele nanang hi pinang hi self learning nga sit by YouTube pa jong ngaru mensua ipat nang mare sit by YouTube jangarong sit by ipaken ngapat mensua nga sampai sim serious ra jangarong semut mat de papa ngane ra natang le football but kum to pala progress kias jangarong na pa YouTube ngala nang kementiam mensua nang matang on ngarta bun kistaming pattern mendap pila kham ya kham nang ki instrument ayo de Mayan pi ko ban nang tat na ka ukulele nga kwa nang ka mandarin kwa nang violin gitar piano pila persang ye kita bentang pila persang mandarin nga nang tang mandarin nga nang mare nga pat tiber kuno ben dem hapat nga nang hi kendet ba kasuksin let sa iyo nga test pa nga siyong hap suli kumba finger plucking kumha ikelele te haro try kin kamu pin sa persang hi hadin habun mo bantam ye gitu ro gitar te ngan de telam nga statement kumba tem ikelele nga pat nang mar kikis nga pat te bay hira ka kham e ka gitar hanta piano ta nga nang men tang bibi shang tang bibi shang te doni e Mayan kalian jong pi ba pi kwa ban ong kham tam yegi parlok jong pi ni ki ba pe ni program ki badai kar kong ka age group jong pi ma ki badang hapok khasan snem ki ba song tana ban pe ye pi ye ka e ka ba pi le anything pi dam ba kwa ban ong nam ta jong ki penale ka kam pi ban le ba penale ban le tang man dep pen le ka men sim pen bhai ka ba kendera ban ong ki bro le ka ni le ka tai le khmer ka ni le ba ka ni nga ba men sang kham le ba ra otherwise ngade ben music ro ngade ben bahawam tapat bam sang kham simram seriously everything you should do seriously do it with the heart do it with the willpower if you do it fully not just to finish it Mayan khadu e nga kwa bar ai khuble ye phi ye kne ka por pi pla jam ta jungi pla khod hang ni hayen jong phi panye thu chapang ke e ga pi so tanan ke ki jing e jong phi bun ki ba pe ye phi hi Mayan manga rukum jo ngai thu i pi tang kum Mayan Khasi
hapo Instagram mo ti na mas ni kundu mta pi nga tip kham ba shu ep ki ba pet ep ka ni ka poru ki hap ki beret ki ba he kin kham tip kham ba shu tinga ko ai khubla ep na ru ka men sim nga kirmen ru but na ka channel ko jongi ngi kirmen ba pindang kiu haka jingpuli jong pi haka football ka ba pi etam kam tam ru haka music mo haka put katam ka ba pi ka di ka wai ni ki kam ka ba pi so tuna ban le ngi kirmen ba pindang kiu ha ba ro ki liang bayan khubla shi bun e ep ba pi la ya kirmen nga Haswa pengin penkut ya ka jingi keren ka jongi ber imayan lani ka ba baro ngi tip ye i kum imayan khasi idon ben pen song shengi sa iwe so jing ra jung i aling nya pet lang ya ka e ka ba idon ban roi ni pen i shengi Amazing grace, how sweet the sound to sing a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. God knows, Jing Ukwa Bakao Yayi. Tawang penkut kani kejingkren kwa ben ong pesia sakawi pendan fur chung la dei ni phone kami kepar hai le na don Instagram raจะ download สกเลยบัดกุมกระเทียมมันทัวsali search Mayan Khasi hanta penai e channel chonga kudur chonga mapong ka helmet ka basau listo sa like sa follow yo sampai like video jangan. Aku beli sih hajar mu.